le se ka basngo phla ba hapreng ka jeng khi jong ka thma ka jeng hap jugi bom ka jeng ya set ki sipai ka jeng ya je kitang ba kamjur ka jeng therbom hathia po Ukraine ba kidan ki samla puli khasi ki ba puli ha ki ba puli ha kawini ki nong ba apo Ukraine ki thu ba kimdan setia ka jeng sos il ka jeng sos ting wala ka lakhi ka ni ka thma ka daw ka long ba kila ki don khamjangai na ka jaga ka ba khi ka ni ka thma ki mim simi i ki ki airplane ba pana bom ni ka jeng ya ju kitangนี่เกลียทุบาเกนซาวันพายนอชันชาเลือกจงกียิงให้เดียนบาลาไลท์และนี่ให้เดียนบาลากิโยติเกตบันวันบากีลิงซุนบันวันพายสักจงกียิงทุกอย่างสับยังนี่ก็จะกันจงงาบัดกี Ka situation chani te kala biang kamda ka situation haka kani ka state bangi samni ka di Zaporizhia te hani Zaporizhia kalong jengai naka capital city but naka border kalong ha eastern side tama kalong kat ben biang pat ka jengai te kam chani te kalong biang ni tingin dendra ka jing mai ni kam eri mal ba kalong jai ka situation ru kam buat situation ni te kani ngimyu ire ki jet ne ki tang ba ne ba hab bom shani sa postit jingita namar kalong jangai ne capital city te ngin wan pai ni plan ber wan pai na po ar punyo terek mentasan dia te dan ki parlok jangai ki ba book flight na Kiev te maki te kimla asyu ben wan pai namar ba kala sha cancel ka flight jingki namar ba dan ka jingja explosion ni po Kiev te mengiting ni plan ban let sharp napo kani ka kalenti ka bari sha south jangka Ukraine te sini sha south pat ka di sha Odessa te ngin pat te bedo mentakan ja yu sha Odessa ndri te ni la mut hi ban wan pai no na po Odessa sha Delhi tangkum tahi ni dan shani hadu prangut ki kena school shani ki dan prangut jeng kasi jeng ni barokhat prangut te dan iwi la lenyo sha po Shillong te dan sa nyongut ha po hostel te nyongut te ngidang ya mut hi menta ban pai biang sha Shillong ba ngi beningkong te ngi namar wingi don ha Zaporizhia city ka ba don kham jangai na ka Kiev te kata tengin pat leile re amin long kam kadang long normal hi ka situation jangi shania te kani ka Zaporizhia ru ka na Kiev city hi kadan kumba khandai kan tai ka jengai te hadu menta hi te ka state jengi hi te kalong jai bet ba menta te pat jai ra ni te ngim da ya tiang lias ir tan hi ra tang balong yan hap long prepared hi ba kala ban ja ka situation e tu ma tama hadu menta te ngidang long jai bet ngim pat long dan jing tiang hi ra adu kata tengah pai iri kita ki jet ne ki tang e tu kamahan ni hajan jingi telong ke dang de be stu sha capital city hi kam bang pat yo na jing tep jini ta tang sha tu hi sha Kiev hi ma te ka gajingan pai jingi tangi i perkhat ni la book a flight ni oban wan ha arpunyu tering tang bangam tu pat ba ni la kala ban cancel ru Lamar hadu menta tingi tep ba Kiev city ta ki parlok jingi arot kila sha cancel ka flight te syapo menta pat mengi pengi book no Odessa tengi ap setang kata ka flight no Odessa kan yatnya kumno tangkum ta tingi ha ki student na Meghalaya tingi ni don kumpa pranggut hi bat ki seniors te ani ha university jingi iwi te ilalit pai te nyungut gidang yadan hania te ki baru nyungut hingi dang yadan bishan ni namar ba ngin pat te berah kumno lanu gi nyelet tama ka jing perkhat jingi tingi mutlet na sendia te hadu menta ru ngidang ap ya ka jing tep ma jing jaban wan te tangkum ta hi ma kumli shiwon